Hadien ka jingud bad ka jingujor jong ki paidbah ka shnong Pahamrioh, kiba shong ba sah marjan bad ki artylli ki dhaba, ba kynthup ïa ka Highway Dhaba bad Sirdarji Dhaba, ki nongïalam jong ka RBYF Nongpoh Circle mynta ka sngi ki la leit ban phah khang khyrdep syndon ïa kitei ki artylli ki dhaba, namar ka jingsma iwtung kaba shyrkhei kaba mih ha kitei ki jaka ka la ktah shikatdei ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah. Lah ban pynkynmaw ba na ka liang jong ki paidbah ki la ujor ruh sha ki bor district ban tuklar ïa ka jingleh khlem akor jong kitei ki dhaba, ha kaba wat u magistrate u la leit ban jurip ïa katei ka jaka bad lap ïa ka jinglong jingman kumba la ud da ki paidbah. Hynrei haduh mynta ki paidbah ki hap ban ring mynsiem ïa ka lyer iwtung kaba mih na kitei ki dhaba ba la pyntuid khlem akor khlem ki nala kiba biang. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingleit jurip bad phah khang ïa kitei ki dhaba, na ka liang u samla Aristone Ryndongsngi, President jong ka RBYF Nongpoh Circle, u la ong ba kum ka seng ka dap da ka jingsngewkhia hadien ka jingwan ud jong ki nongshong shnong bad dei halor katei ka nongrim ba na ka liang jong ka seng ka la leit ban pynlong ïa ka jingjurip bad ka la lap ba ka jingsma iwtung kaba mih na katei ka jaka ka la long kaba shyrkhei, kaba ki paidbah wat ban bam ban dih ruh kim nang shuh. U la ong ruh dei namar ka jingkyrpad jong ki paidbah ban khang shuwa katba kitei ki dhaba kim pat lah ban pynbha ïa ki nala bad pynjah ïa ka jingsma iwtung, bad kum ka seng ka la shim ïa ka sienjam ban phah khang khyrdep syndon ïa kitei ki dhaba ha katei ka sngi, bad ka shong ha ki paidbah pat ban shim ïa ka rai lano ba kitei ki dhaba ki lah ban plie biang. Ïa phi kiba sah kane ka dong ka thaiñ, phi kwah ban khang ne phi kwah ba kan plie na kata ka dhaba? Phi kwah ban khang shuwa kein bah mynta shipor mo. Kat pat biang kane ka nala. La biang ka nala te ka plie mo. Mo. Kata hi ka, wat ki bor na ka aiñ ki dei ban peit ïa kata. Ki dei ban kham pynsngap ïa ki shkor jong ki haba ïa ki jingeh ba kine ki paidbah jong ki shem. Ym ban buh teng lane ban leh da kumne kumtai pynkylla ïa ki kam ki jam namar ba haba kut ki sngi kiba jynjar kiba shitom ki dei ki nongshong shnong kiba jong kane ka dong ha kaba kane ka Umjaboh ka tuid. Tang ban bam ban dih ruh ym long shuh. Te ki khun ki kti ruh ki shu sma, shu ong beit ïa nga ba sma kane ka ïing. Ïa leit ai ja noh shawei. Ki shu dap beit ïa ka poh. Ong beit ïa nga hangne bym ju sait, bym sait u shampoo hangne ïa ka ïing. Ba la sma te phi. Ka long kumta kein na ka liang jong ngi, ngi la, ngi kyrpad jur ïa phi ki mynsiem bhalang ba phin shim khia lem halor kane ka kam. Te namar ba phi long kane ka jingsma ka ktah shisha ka koit ka khiah jong ki paidbah jong ngi hangne. Te lada ki briew ki ïoh pang lane ki ïap, haba ïadei bad ka jingsma, mano ba ki khlieh halor kane? Ki tang kata. Kawei ka thiah ka dem ruh kim ïoh thiah ki khun, ki khih bit pak pak ki ong nai. Ni ka sma ka ïing. Sma ka ïing ïa khih noh, ïa khih noh shabar. Sma te phi thiah ruh. Toh, biang. Ka jingïamih paidbah jong ngi ha kane ka sngi na bynta kane ka nala namar ngim sngewlah shah shuh ïa ka jingsma iwtung. Namar bun sien ngi shait ïoh pang, ki khun ki kti ki shait ïoh pang lut. Namar ka jingsma u khñiang jingpang na ba mih na kane ka nala u skan u wan dem hangto, te ki wan dem ha ki marbam mardih jong ngi. Te na la nangta ruh, te ka jingsma iwtung ka bym lah shah shuh. Kine ki khñiang jingpang kin eit ha ki marbam mardih jong ngi, ki khun ki kti jong ngi kin sa ïoh pang lut. Dei na kata ka daw ngi ïamih paidbah mynta ka sngi. Na halor kato ba ngi la pynmih la katno bnai ngi la pynmih, 2 bnai. Hadien 2 bnai mo. Hadien 2 bnai la pynmih hapoh YouTube channel kumto ngi la pynmih hapoh media. Tang ngi i ba kine ki dhaba baroh artylli ki khlem leh ei ei halor kane. Namar kata ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewjynjar bad ngi sngewlyngngoh mynsiem kein namar ngi shu tan man ka sngi ka lyer jakhlia te. Na kata ka daw ngi, hooid, ngi la ïakren sha u rangbah shnong ruh ngi la ai jingthoh kumto. Sha u rangbah dong ruh ngi la ïakren na ka por ka por ki ong ban shna noh ïa kane ka nala hynrei haduh kat kine ki por ym pat shna re. Na ka liang jong nga kum ka nongshong shnong hangne te nga kwah ba kat bym pat shna ïa kane ka nala, kat bym pat biang kane ka nala, nga kwah ba kan, ban khang noh ïa kine ki dhaba haduh ban da dep shna ïa ka nala. Hadien ba nga la ïoh ka shithi pan jingïarap na ka liang kine ki nongshong shnong kiba sah ha ine i dong ha kaba ka jingtuid jakhlia na ka Highway Dhaba bad na ka Sardarji Dhaba ka don. Ngi la wan ban wan peit hi ïa kane ka jingjaboh mynnin mar syn wai ka jingïaseng. Hadien kata ngi lap sha ba ka dei ka pyni sha ka jingjaboh, ka jingbun jong kine ki kaiñiong, ka jingbun jong kine ki pyrjong, bad ka jingjaboh bad ka jingsma kaba mih na kane ka jaka. Bad Ngi shem hi ba kine ki jingsma kum kine bad ka ktah sha hi ïa ka koit ka khiah jong paidbah. Naduh ka bam ka dih jong ki kan ym long kaba khuid, na ka daw ka jingïarap jong kine ki khñiang, kine ki kaiñieng ha ki marbam mardih jong ki, bad kaba ka ïoh ka lyer kim ïoh ban ring mynsiem ka lyer bakhuid, bad kane ka ktah bha khamtam eh ki khunlung ki barit kiba don ha kane ka, kiba sah ha kane ka dong. Te ngi la ïakren bad rangbah shnong, rangbah shnong ngi la ïakren shuh jingmut ba i ong ba in sa leh noh ïa kane ka, ban shna ïa ka temporary nala da kaba ai da u pipe ba kane ka um kan tuid khlem ka jingsma sha kane ka dong. Bad na ka liang jong kine ki paidbah nongshong shnong pat ki ong ba lada ym pat lah ban shna ïa ine i ban ai une u pipe lane ban shna ïa ka nala kaba paka ba ka jingsma kan ym her shane shatai. Kan ym her ha ka dong ka jong ki, ki kyrpad na ngi ba ngin khang shuwa ïa ka dhaba. Ïa kane ka dhaba bad hadien ba la dep ïa ka kam bad sa plie biang ka dhaba, kumba ba kan ïaid kumba ka ju ïaid baroh shi katta. Haba nga ïakren bad ki arngut kine ki trai dukan, kine ki manager jong kine ki artylli ki dhaba, na ka liang jong ki hi ngam da i ba kin don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka koit ka khiah jong u paidbah. Kaei kaba nga i ba ki la kham long kitkhlieh ka long ba na ka bynta ka kam ka jam la jong hi. Jin da ki la long kita ki briew ki kitkhlieh, kan ym jia kum kane ka ban wan kane ka nala kaba sma, ka um kaba sma na kine ki dukan ki jong ki. Te they are earning, kine ki paidbah pat ki suffering. Te kane ka long kaei kaei kaba ym bha na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong ha shnong la jong ngi shah pyntuid um jaboh ha kine ki mynder kiba shu wan ba la sngi, kiba wan kamai, kiba wan kajih shane sha ka jaka ka jong ngi. Ka rai ban khang ine i dhaba hi ka dei ka rai jong ki nongshong shnong jong kane ka dong. Bad na ka liang jong ngi ngi shu ai tang ka jingïarap ïa ki. Bad ïa ka rai ban plie biang ïa kane ka nala ruh ka shong ha ki. Ngi shu wan, ngi wan hangne ban ïarap ïa ki. Khnang ba kata ka sur kaba kim nud ban kren, kin nud ban kren. Kata hi ka jong ngi. Shuwa ban poi sha ka jingkren, nga sngew ban ai khublei shuwa ïa phi kum ki seng bhalang, President iba don ryngkat bad ngi, kumjuh ïa ka group jong phi baroh kawei, ba phi la shim khia halor kane ka jingcomplain na ka liang jong kine kiba shah ktah halor kane ka jingsma. Te khyndiat nga kwah ban shu detail ïa phi haba ïadei bad kane kaba ngi la complain mo. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ba shah ktah halor kane ka jingsma, ngi la complain sha u rangbah shnong. Te u rangbah shnong ngi la complain la shisien, hynrei na ka liang jong u khlem shim khia halor kane ka kam. Bad na ka liang jong ngi ngi la pyllait ha ki social media ruh, ngi la pyllait, hynrei nga i na ki liang jong ka shnong kam shim khia. Te hadien pat ngi sa phah ïa ka shithi sha u DC Commissioner Ri Bhoi District. Te u la phah ïa u magistrate jong u ban wan inspection ïa haba ïadei bad kane ka jingsma hangne ha Pahamrioh. Hynrei na ka liang u magistrate u khlem ai ka proceeding ha kaba ïadei bad kane ka jingwan inspection jong u ïa kane ka jingsma ha Pahamrioh. Te kumba ngi sngewthuh ba ka scheme na bynta kane ka shnong Pahamrioh la dep pynmang na block da u BDO barim. Te ka scheme ka la don, ka work order la dep ai na bynta ka shnong jong ngi. Hynrei kaba sngewlyngngoh pat balei ngi khlem ïohi jingtrei haduh mynta. Te nga la ong ïa u magistrate haduh ka por uba dei kum u BDO, nga ong ba dei ban investigate halor kane ka kam. Balei khlem pyntrei ka kam haduh mynta. Te kumba nga ong na ka por sha por ba kine ki dhaba haba ki wan hapoh ka shnong jong ngi, te ki dei ban wanrah ïa ka jingkhuid ka jingsuba, kam dei ban ktah ïa u paidbah. Te lada ka don jingktah ïa u paidbah, ngi ki nongshong shnong ngi don ka hok ban complain mo halor kane ka kam. Te na ka liang jong ngi ngi la pyrshang ban thaw ki lad ki lynti, hynrei ngi i ba kane ka kam ka shu kyllain na ka por sha ka por. Te ngim banse ruh ban khot syndon ïa phi kum i seng bhalang, te kiba trei na bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang jong ka shnong ka thaw. Te na ka liang jong phi ha i por ba khyndiat nga la pyrshang ban ïakren ïa i Bah Ariston Pyndongsngi. Bad na ka liang jong i la lum la lang ïa kine ki para member jong i baroh, phi la ïa poi lang mynta. Bad na ka liang jong nga hi kyrpad mynta ka sngi, lem bad ka jingïohi jong phi da ki jong ki khmat, phi la wan jngoh hangne. Te nga kyrpad na ka liang jong ngi kiba shah ktah halor kane ka jingsma utung, te ba phin shim ïa ka action mynta ka sngi. Te mut ba dei ban khang shisyndon ïa kine ki dhaba. Te lada ka shnong ka kloi ban trei ïa kane ka nala hangne, ka kloi ban pynbha, te mut dei ban pyllait kloi noh wat ïa kane ka dhaba ruh. Te mut kat pat shna ïa kane nala, dei ban khang shuwa ïa kane dhaba hangne ha Pahamrioh. Kaba pynlong ïa u ba ym shim khia halor kane ka, ïa u ym don ka responsibility na bynta kane ka shnong jong ngi. Te u shu kular ka ktien ka jong ki paidbah. Hi. U shu kular ba ngan shu leh noh, leh noh, leh noh, na ka tarik sha tarik, na ka sngi sha ka sngi u shu kular ka. Hynrei ka kam u khlem leh haduh mynta. Hi. Te dei na ka daw, na ka liang jong ngi ngim lah shah shuh halor kane. Te na ka liang jong ngi ong ba ngi kwah beit ba ka kam hi kan trei kham jam ban ïa ka ktien.